Kabor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kaseng samlakur lingdo umyong nong lingkin kala persya eke jingete asas sekolah jong ukinyikur uba raling lingdo umyong bat kendai kur hakman executive member jong ka kasih hers atan District Council haka arpu artrek klam de pentip de kur berok kowe dan klam de lum jika dorbar pelun haga biye de bat kene kaseng samlak la pha de ka shithi banweng shuwai ke sekolah bat banlum shuwai ke dorbar pelun nang rawan ra ke jingshai dan kaliang jong ba reling lusus ngap kuman mentala jan chisnam haukurwa bala pha shigilar pthai khubor kaseng samlak lapen bana banlum hino da dorbar pelun hakar pusantrik urisau arajar arpusan hakapor ku ibeje menstep hakishnong nong lingkin yo shilong knang menweng da dorbar pelun ye ke jinga soi sa sekolah hadin ba nyelek pen persya ya wei urang bakto yang iba paling ilok nyong haka District Council haka RPR tarik jong 9 Februari jong 6 hajar usau ba hadin bang ilalap ba ulalek banyate ya ka agreement marway bad katto kat nengut iba senguto namar ba haka jinglong nyong ingam tip na ka daw rengkat bat kineki syukur nilai ko piru syai ba in weng shwa ya kaneka jingyate agreement tat hadu ba undalum shwa ya kador bar pelun hendrei nakaliang nyong i yala susngap jar bat kuman hadu mentah namar katai kakam ni kum kaseng samla ngimban se banlum banlang na kana kabenta kana ka jingkmu kababha apo karikan kum kaseng samla ngilai syong meeting ha ka janmit jong ka RPR tarik jong ubnai September menta usnam arhajar arhosan hasnong maulangwir bat nilai rai ban lum hino kum kaseng samla ya ka dorbar pelun jong kakur lungdo umyong haka arpusan tarik benai Oktober hajar arpusan haka snong nongkin bat ya kane ka bentangin lum haka wei ka jaka ya ka bang lakot ka yo selong bat ka ei ka bakarai haka te ka dorbar kan long karai ka bakhadu na ka benta jong kane ka kam ka weiru ka benta ka ba ngingilap lengba ka RTI ya ka banga ngalik wat RTI na im jong ka himam haram haka ba raling lengdo umyong lajit ya kum ulong do elektor nakakul kur lungdo umyong bat lungdo sangriang kumta kum kisamla wa ban syai haka bayade rengkat bat kane ba balai kata kakur lungdo sangriang kawan banjit ya uling do elektor nakakur kajaj congi badai halor katakan nongrim ngikum kisamlah habak bidon ki huri hura lane ki jinggom baik sakakur ngimban se ban mi syakma ban penpau nak benta baro ki pajba jong kakur bat baro ikur ki badan hapo jong kari khai ka jongi te halor katai ka phang bat kamat ya kaba kongsan lengba jong kene ka bor ka bamtang ko ban pun pau nida terpat ro presiden bat rengkat bat kit khot jong ka executive committee ba ikur ki badon keleng ke jaka la kalong hapo is kasihil la kalong hapo ribhoy
hapo West Khasi bat hapo South West Khasi ba ngin lum ya kene ka dorbar pelun hapo jong kene ka tarit rik kebalong arkusan tarik jung benai Oktober arhajar arkusan bang ada kerpat ru nak kabanta jong ki ibadon ka men sim yang ka jing sukit klik ban sim khia ya kene ka phang bas ngau ha ban yami khnang ban pelaj por khnang ha kate ka por balabu khnang bang niyo ban weng ya kane ka jing hapo jong kapur telung ba jong kane ka benta ngikum kisamla ngidakwa om tang na kabenta kita kijaj jongi nrei na kui tapi jaj kibadon hapo karikhan ga jongi lada phipis ngeu ba ngikum kisamla ngim syam salah syak liang yano nrei idon kata kawai ka jingmut ban penha ya ka imlang salang hapo kakhan ban penek ban pensa ya kiriti kidustur hapo kakhan om bangin kini no na kabenta jongno ki bedai hok banyo om bangin le kano kabalong bean kakum kariti peniat jong kapur nadu kilong shwa man shwa ida kerpat na kapurom kabasngurit ba syemnya kane kabenta kum kajing pentip ha kaba barok ngenyami khnang ha kate katarik ya kabangi kum ka seng samla nilai rai ban penlong ya kane kajing akan dulang bat ni kerman skam ba kane kabenta ya bangi ngin ya kandu in syem ka wei karai bat kajing mut kalong bangin penha ya kapur bat ha kate kapur kan rok kin don rok shibun kijing ya keren ibakta ya kajat kajongi bat nginget skam ba hakate kapor ikabangi ngin saya keren kan mi kaso uso jong kajing job bat ki baro ya kabangi ngin sim hakate kapor kan long sya kajing bha na kabenta kapur bat pumju ru na kabenta kakhan kajongi na lor kine ki jing penbena ha kilat pathai kubor ni kum kaseng samla nin sapha ru ya kasiti lungba ki notice ha kaba kane ka dorbar penlong kabanlong ha ka arkusan tarik jong benai Oktober arhajar arkusan ha ka por khatwai baje menstep kum ta shim ya kane shwa kum ka jing bentip bat ya ki jing tip ba khambania ngin senang pha khamhatin Pin riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Ngidon ki kentin lajong belai pat puri bat penduk yala ka kentin lajong kum kanuksa ka kentin barikor kamut arts ha ka kentin phareng ka kentin lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ngiyo da ka kentin khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kentin ban kerteng khun barikor ka lari ti lapen mi da ka pati CTV na ka menta ka jing mentoi upat ba